Ka kynhun ki seng bhalang bapher bapher kiba la poi ban sngewlem halor ka jingshah siat ïap jong ki san ngut bad kiba mynsaw pat lai ngut, da kawei ka sur ki la shim ïa ka rai ban ïeng pyrshah ïa ka jingthmu ban plie ka police outpost hapoh ka shnong Barato, bad ki la dawa ba dei ban buh beit ïa ka police outpost markhap bad ka police outpost jong ka Assam ha Maikoilum. Na ka liang ki nongïalam seng bhalang ki la pynpaw ba ha ka sngi ban wan plie da u Myntri Rangbah ïa ka police outpost ha Barato, ka shnong Mukroh, ha ryngkat ki seng bhalang kin ïeng ban pyrshah namar ki kwah ba ïa katei ka outpost dei ban buh beit markhap bad ka Assam, khnang ba kan long ka jingshngaiñ na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ, lym kumta ki nongshong shnong kin shu shong beit ha ka jingsyier. Ka 5 tarik sñiaw ong da wan u CM heini hapoh Barato u wai u police outpost. Nga sñiaw kum shnong Mukroh waroh phi to u pyrshah phi kane ka kam. Ba i leh hei jingskhiat to kane ka police outpost to buh ïa ka haitai hapoh ïa markhap bad kata ka Maikoilum. Lym kumta phi ki para shnong heini, khnang phi da lei lei ym ïoh jingsuk, phi da lei lei ym ïoh phi ka jingïada na kine ki bru kiwa na ïoh ong na ki Assam, na kiwa wan shane ka thaw ki ïong phi. U Chief Minister wan u wai u kata ka police outpost ha Barato. Ka Barato sa ka wan kynta wan ka naini, naita heini wan ki. Lada jan sa shisien ka i ko jan. Ko em ka mynta to ka sur ko mih naini ka sur jong ka jingtylli to ka police outpost to em ka marpyrshah jong ka police outpost ha Maikoilum. Biang, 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 palat biang. Shim ïa ka rai mynta. Te heini leh u kwah u ong ïa phi to kane. U Kajol Nath to u senior officer, to u OC jong ka Jrikyndeng, u tip bha u ïa ka procedure. I leh pynshut ki haduh 6 kilometer, 4 kilometer, 6 kilometer. Heita ha shnong u pynïap ki bru ki ïong i. Ka jingjia, ap jong u che bha phi mo, ka jingjia 200 jia ko. Beh ki ka tu ka kari naitai, ïa kata ba to ba kit tu kine ba pam ding tu kine kata ym kwah ïa kali. Kata la ka la ka jong. Hynrei mynda beh ki ka tu kari, ïoh ki ka hai te hai por Einstein baje. Hapdeng 2:30 baje, i lem em pyntip ki ki pulit Meghalaya u wan ki, jong kem ki ki ka, u chim ti ki ka tu kari, jong register case. Dawa i nang ka, naduh i por mynshuwa wa nga ryngkat waheh shnong nang man i kam ki nongïalam seng bhalang. I dawa i wow buh ïa ka outpost ha Mukroh. Wa heita ha Maikoilum. Man da ki border, hynrei e ko ha Barato. Utu mo nongrim wow buh phi nang u lai tymphru i. Kate to ka jingkular na ka HITO.